Menta kasngi hitarik ujemang aranja arpau, UMDC jong kasora konstituensi ba titos tarwal khan, ubalong hakaju kapor UCM KKHADC, ulapoi hakasnong lairng au, ban ai da ukau bat kimarbam na kabenta baro kinong snong jong kani kasnong. Hakajingrap bat kan pam lang ki khun ki siu ilet drol sibon kongji. Bala ai syaki syajar li kilong yeng marchi po kilo shiyeng barangkat ki marbam ki bakuntup nadu kompriang bam udai kasini bat upan. Tong ini sno lang sno tilang baka sorkaru habaka ai kinu ki notification ke bangin syong hayeng lani bangin maintain kata ka social distance ngenya boot ya kita ki kendon jok sorkan wa kadai tang kanihi ke bala ban pelong yang ibangin minumyo ya utaw hinang jipang kiri ramba baro ki bangan numla ya banjer kerteng lut kilong kemi bat khamtam ya pi ki nong syong snong baro hangni apo lai rengo kajing ai kublei ka bakarpang ka jonga ka lek syaki kun kiksiu ki bahi yang hasam baro jong ilip drol sibon kongji kibalala ya ka bani don kat bat ni ha ka ni step bat khamtam ya ka jingno senyang ka jongki kabalong ka jingno ka bakhrao ha ka ni gasni Nakaliang UMDC syua ban sam ya ukau syaki pai ba nong snong ulapan pau ya ka mensiem ka basaukhia hadu kata-kata ya ka ai ka belajar hakini ki kendiat benai ki belalek bat hadu kat menta ha ka bedai ba uniu knyang jingpang COVID-19 ublakta ya bun kiri jong ka perthai ya kari India newat hadu kani ka jella ka jongi rukumjo bat uniu knyang jingpang ublapan he sengiu ya baro bat ublakta ru hadu ka kamai ka kaji ka tre ka kata kabela ka kitnong namar baki pai ba kimyo banlei syaki kam ki jongki bat chu ulaong ba kumba ka sorka kala de betha yang iwei pa iwei ban syong khop halaki jongki yang kisam ban penjngai iwei na iwei pat ban sai khuj bun sien kikti ban deng ya kamas bat kiwei ki jing betha kini kilong kilat kilenti ban pendu jat yau niu knyang jingpang lada kum ki pai ba ki bol jong kasnong ki trai rengkat baka sorkar klempep nyemdon jing e banweng ya kini ki jingma ki baap hakamat jungi lingba uni knyang jingpang coronavirus ban yada ya kani ka jingpang ka sorkar kalha ban penbena da ka curfew da ka lockdown ka balahap ban kentu yangi ban syong khop hayeng ban num ya lek syu shano Kemdam Indonesia ikan ka kejikan dulu jadi kawai usang na program jadi ban sang bam mari seperti itu. Nengkong ai kublai ya iba belum industri jomi bat kunjuru ya kini para biawan lang bat kunju ya kan jadi tangba basnong bilong kumi kublai poilang akan ya kan jingalang bat hakani ka jui kasngi UMDC jong ka sora konstituensi ulalai ban sam jingrap hakasnong rengi mausau ka bakantup ndrupoi teli kilong yeng khat lai berni ukau bat hakane kasngi nakaliang kirang ba snong kilapan pau tang kijing songu ya UMDC jong ka sora konstituensi ubal kloi shisha banyarap lem ya kijing ki baki pai ba kia kendu kum hakane kapor bat hakini kisngi ki ba menta ngawan hangi da ka mensim ka ba sukhya halor ka ka ba ja ba kelawadan ke jing
hangi kum kinong song snong hadien ba lakhang lut ya ka tri ka ta ka kamai ka ji na ka daw ban ya dai um ling jingpang re ka sarkar ka labat ha yang kinong song snong ba ban ya dai ni jingpang ya bat song khop hien mdei ban ya rung ya mi na kui ka yen ni ban tap ya ka sentur ba khmut ka sungi da ka jan di ban sai ti inu me khublek ti bakum ta ter ja pedang ni ke jingja ni sutu e jing tapi pat ba pakadaw ka sarkar kala aji yarap kat bala na kaliang ka sarkar ban yarap iti ki pat ba bakum juru na kaliang ka jonga kum MDC ai buari baret hadin bang lay keren bu sekretari jong snong mensisa jan alap ha yo mi khao bolong khat lai berni ban kum bang yarap haki wi snong borok wi kursi ni snong jo phi dong ale bang jo bakata kalong ba ya umi khao barok ni sam habarok kinong snong